kena ke Pakistan ya ke India haga jing syak pen betai menin hapo Waziristan haga arpu pratrik ujun arjar arpusan kawai ke kali ke bakit ya ki bom jong ki sipai kala syak pen betai bad haga ne ke jing syak pen betai kala don ke jing yap la kumno khalai hadu kan riungut kini ki sipai kane ke jing jia ke jia hajan kata ka Mir Ali haga senang khadi bad haga por riu baje menstep ai kat kum ka por jong ki Pakistan bad haga ne ke jing jia kawai ka kali ka bakit ya ki bom ya badai jong ki sipai kala syak pen betai bahaga ne ke jing jia ki layap hadu khalai ngut ki sipai bakala don ke jing mesau kumba speu ngut ai kita ki sipai ba kumba khat khandai ngut kita ki rupai ba ya gane ke jing jia lakam bale da kane ka kenhun ka paki ong Hafiz Gul Bahadur Group lane kata ka usut all hub barkane ka kenhun ka shedle kini ki kampentri hapo kane ka jaka karkum ka jing ong jong kini ki he sipai jong ka Pakistan kila ong badai ke India ka bale ya kane ka kam da ka baka be pisah ya ki kenhun runar lane yak tagi proxy group bakin le ya kane ka kam hanrai na kaliang jong ke India kala prem ya kane ka jingong jong ka Pakistan baka dei ka jingong kabam yahap bar kabam dan nong rim hae ru bad ya kane ka jingkran lakran da urandir Jeswal ubadai uspuk person jong ka Ministry of External Affairs ka Pakistan kam kwa ban kedeu ya ka jingduna jong ka bad ya ka jing tulat ha ka badai bad ki weipat ki kan hun le no ki badon hapo ri jongka kumta ka kwa ban kan no bai tang ya ki India ki don ki parlok ki baong hatu kane kan pen ki imbyang ya ka to ka jing ye shrut hapadeng ke India bad Pakistan ha ka jing i jonga kane kam don ai kata ka jing kata hadu ban poi how to pu kumbala poi ha kane ki sngi bala dep harai ka dei tang ka jing kran bar ka jing kwa buram jong kini ki he sipai bat kini ki he ki badan hapo Pakistan bakin yo ki jing yaro na ki bru jong ki namar la di ki kenno tang ye kini ki seng le no ki badan hapo ri jong ki kamut ki pen i ya kata ka jing telot la jong kumta ban yo yaro ha ki bru la jong ki syukun no bai ya ke India te parlok pisngo kumno halor kane sa komen nyen sa kendu pat ha ka wei ke video